Saya sih ni kapor ngadap dah kejing sungu U Blei. Ya ke bawa ai ngi ni lat. Naga ni ministry jang ke Potternet ban ai pat saya sih ni ke Khubor. Haga ni ke sengi ke Bantei U Blei. Wai ke ni ke Khubor namar bawa je pi bang ngai ke ni ke Khubor kan dalong shisha ke jing mentoi kan dalong ke ba ai jing kemen ke ba ai jing suk ke ba ai jing tengen ya ka jing em ke jang pi. Namar haga ni ke sengi ke Bantei sungu bu trai bu aga donut jang apa kata kalong dan bon apa deng jang pi ke badang artatien lau Blei ulama ne umpat map ya pi. Lesi ngala ban bu no dengan ni ka jingkeli Hato Phi sngew kumba U Blei umpat map ya pi. Hato Phi sngew kumba U Blei map shuh ya pi. Ngangai don apa deng jang pi ke ni ka sengi. Phi sngew bangala le pop palat bangala im ke jing im ke bathala palat. Tadeng tawala dang le hok kan no ru. Imar U Blei map shuh ya nga. Phi sngew kata ka pop ka bankia ke jing im ke jang pi. Phi sngew kata ka pop ka nyon ya ke jing im ke jang pi ka khnyat ya pi ka pensitom ya pi. Madon ki pop ya ka ba pi la le ya ka bam dan batip nri dei tang ma pi tip ya kata. Badeng ta Phi sngew kumba U Blei map shuh ya pi nri nga kwa banong ifi ni ka sengi. Ndai tang ma pi tip ya kata nri wat U Blei utip ya kata ka pop ke jang pi. Bad haba utip ya ka pop ukwa ya pi ba pin pla ha u. Bad haba pi pla ha u. Kadon kalat kadon kalenti ya ka ba pin yo lat na kata ka pop. Mdan weipat ubala ban map ya pi, mdan weipat ubala ban pen em ya pi. Namar. Da ka weipat kalat mdan. Henry kadon tang kalat ka bolong kat kum ka ktien ka jong Blei. Abang apet ya ka ktien ka jong Blei ngai i. Ya ka jing siu spa. Ka ktien jong Blei ka ongum ni. Ladang i pet na ka Eksodos nomba khat lai ka dekot ka ba khat ar ka ongum ni. Te meru men pen kentang hau trai yau tau belakan nengkong barok. Badu tau belakan nengkong barok na ki merat ru. Bamedon ki shinrang ken kin long ki jong trai. Badu belakan nengkong na ke kada barok ru men siuspa da ukun belang. Tilada men om siuspa ya u to kedia no ti ya ka rendang jong u. Bad barok ya ka ba lakan nengkong ka jong ubriu hap deng ki khun jame menda siu spa ru ka ktien ka jong Blei ka ong kita ki belakhan kong na kita ki merat bakhut kita ki dei banlong ka jingknya na ka benta utrai kamut ya kita ki belakhan kong na baro ni haban wan ra kum ka jingknya hau trai Henry gata ka belakha bom khut lada kalong kum ka kada ya ka kada dei ban siu spa da ulang brot. Mla ban ai ya kada kum ke jingknya U Blei Henry ya kada hap siu spa da ka lang brot ong ke ktien ke jong Blei. Badiau belakhan kong na kada barok men siu spa da khun belang. Tilada men om siu spa to kedia no e kerendang jong. Kamumut lada mem siu spa lada pideu trai pi kha khun kada bat lada pimdon ya u belang ban siu spa lene ban long ta ka jingknya namta utau kada kamu tahu kada hap kedia no e kerenang ga jengu baru hap baniap. Kene kene kedur. Jong kata ka jing shisha jong ka jinglong mensim. Badai tang ubala kaneng kong ubala banlong ka jingknya na ka benta kita ki bam khoi. Lada de kada ubam khoi. Lada pikwa u tahu kada unim kamu pihak ban siu spa ba ka jing siu spa ka dei da ukhon belang. Nane da belang. Dan ini tak angkat abang ifi kena kesengi ke Bantei. Ubakut, udai uji Yesus. Ubam kut, dai mangi. Ngilong kum kita ki kun kada. Badada lakai ngi hakapop, bat ngilong bam kut. Ladam don nong siuspa, kabumut ngi habaniap. Ngi habaniap. Kumba utrayu ong bahap kedia no iu rendang jong u. Kadai yang ngiru bangi habaniap. Dengan aingu U Blei, bapleng, baudan uta, ubelakhan kong jong U Blei. Ubelakhan kong ong gektin ke jong Blei dah pipet. Nak ke kolosai ke nomen kong ke dekat ke bakat san ke ong kum ni. Ubalong ke dur U Blei, ubam la yo i, ubelakhan kong nak jing tau barok.
hang ni ka ong ba ude u Jesu bala khan kong na gijing thau baro kamnu tau bala khan kong ude ken u langbrot jong u Blei u ba haban siu spa no na ka banta kita ki bam khoi la ta khai khun langbrot u tau langbrot haban yap nam tau kada khnang bau tau kada onem ngi long kita ki kada bat kadai kata lada u khun langbrot lada yap kadai yang bangi ngiap deng tau Yohanes sabau iu Jesu wan syakawa Jordan wa khmi khun langbrot jong u Blei baba no e ka pop jong ka perthei une bala khan kong baru Jesu ru ude tau so neng kong ude tau bala khan neng kong ude u so neng kong ru ong ka tin jebri puli ka shiti ka neng kong sigi Korinth ka long khatsan ka khot ka ba arpo ong ude ru tau so neng kong ya u Blei u ai kum kata ka jingknya na ka banta jongi ken ki pop tadeng ta kwa banong fi ka ni ka sngi ka banta ka testament ka barim ka hikai khana mangin smok thu ya kata ka jingmut habangi puli ha ka testament ka bathmai tadeng ta langi puli ka tin ka jong Blei na ka shitish ki nong rom ka nong khatsan ka khot ka basau ka ong namari gi ai baro bala tho men barim la tho khnang ban long ka ji kai yangi kan kai bala tho aga testament ka barim la tho ya ka ban long ka ji kai yangi kamut ka ne ka de ka nongrim ka bau try upen ne u hikai yangi bangin smok thu ya kata ke baro ki bakin jaman sim ya ka ba long ka jing kai na ka mata jongi tadei ta la kamdan ka testament ka barem nginum suthu ya ka pop nginum suthu ya ka hok inum suthu ya kata ka jing knyang inum suthu ya kata ka jing siu spa tadei ta la da kamdan ka testament ka barem kamut ka jing yap ka jong u Jesu ru ka long len ai na mar ngim suthu ya ka la da kamdan testament ngim suthu ru kumnu breu la ha ka pop nginum suthu kumnu Jesu ha banwan ban siu spa ngin ka pop tadei ta ka testament ka barem ki jing tho ki bemen marim la tho khnang ban long ka jing ka yangi kan bada ka jing yasha bada ka jing petngen kita ki jing tho ngin dup yo ya ka jing kermen kamut katai ka barim ka tho ban pen smo thu yangi ba pleng ngidon ya ka jing kermen namar bo Blei upa yauta u khun nang kong jong u ta u langbrot jong u Jesus Christ u bala kanan kong ban long ka jing su spa na kamta jongi kikada ya ka bangila ban im kain lemda udan mau ngigum kikada kala de yangi bangin sya kedia kata kerendang bat ngi de ban yap tadeng ta pa banong ifi ka sngi ka bamenta bo try ula pen kre ya Jesus Christ ula dab ai arajar snam man shwa ban yap na kamta jongi kikada ban yap na kamta jongi ki bam khoi ban yap na kamta jongi ki bapom khnang ba dau la siu spa yangi khnang bangila ban yo im ken tadeng ta namar u Jesu deng ta ngi yo im bat kumnong yo im kumnong isung thu kata tang la dang ngi ngai badeng ta la dang ngi ngai kane ka ba ka tin ka jong Blei ka tho ka trai kam ka jing im ka jongi ka dei da ka jing ngai mdei da ka jingi ka dei da ka jing ngai kumnong ngi ngai mdei bi shung ngai khle bi mdei bangi shung ngai kai nget haba pirung sya kiyeng ke jongpi haga badom pinyon yu tu switch kani kalat kame balai kame namar bakal adab don lupa u switch ladab don lupa ka wire adab don lupa u bulb tadeng ta haba pi shunyon ka trekam kata kalat ka connection kala biang lut na do post electric do MSCB kala biang lut hayeng jongpi tip top shunyon bat kata kalat haba pidon kam ya ke jingsha shunyon bat kata ka jingyon ka jongpi ka ai ya ka jing shai ka activate ka takalat ka on ka takalat par ka day ya piru ki U Blei ula da pen kre lupa na kamta jongi ka day yang itang ban shunyon banang hoi try nga nget hame tadeng ta la fi nget yu Jesu phim day shu kada ubadai ban yap mar bala siu spa ya pi dau Jesus Christ ka tin ka jong Blei ka ong Isaiah sa usaw ka khot ka ba arpu ar ka ong gumni ka tin ka jong Blei ngala pendam no ika jing palat jong me ki bakum ulo barben bat igi pop jong me ki bakum ulo tu pai shanga namar ngala siu spa yame ngala siu spa yame ujiso ngadai manga obala siu spa yapi tadeng ta ka tin ka jong Blei ka ong bala siu spa ngi om da ka sier om da grupa ka ta ka basep henry bala siu spa ngi da ka snam ka jong khun lang brat
dak snam ka jong khon lebat ngakwa ban puli ka ni ka khot ka sngo bang pala ka ni khot ka ong gum ni ka tin ka jong blai haba pitep ba om daki ai ke ba sep kum ka rupa ni ka ksiar bala sius pa ya phi na ka ta ka jinglong jing em bathala jong phi ya ka bala IT pateng la pateng nakik pa kamut ka bala akhir pateng na wa adam la ai pateng hangi ya ka ta ka pop Rida ka snam ba kodor kum ka jong ukun lang brot ba klem pop bat ba klem tho bria ka jong ukris ken hallelujah bala sius pa ingi da ka ta ka snam ka jong ukun lang brot ka bom dan ka ta ka jing tho bria ka bom dan ka ta ka pop ka ba khut lapen khut ingi na ka ta ka pop ka jongi uba khut uwan bat uba khut ula sius pa yangi tadeng ta ken ngingyo ma namar bala sius pa ngi ka tien ka jong blai ka ong jing pen pau ka nong ka ban kong ka khot ka ba san riu ka ong ni ka tien ka jong blai how tau bala i ngi baru bala sat ngi na ki pop jungi na ka snam jong uhi baru la pen longi ki sem be ki leng da how blai ba au pa jong u how to long ka buram ka jing san shar shaki bam jikut amen Ketin ke jong blai ka ong ubala i jangi bat ya ka ba ula sat jangi nagi pop jongi hakasnam jong uhi kan asius pa yang aba dia pi da kasnam ta deng ta kwa banong pi wat ong hatu blai udang map mo yang hatu map chu ne nga bangala pop thang wat ju snong kata la da pi sngo wan show jisu udai jisu kan pi ngai au ka activate kasnam ka jong trai la phila ngai kum tai kalaon ya ka snam ka jong trai ka jing im ka jong phi ba ka snam jong trai ka sat ka yai pen khoj ya phi bat ka pen khoj bat ka yai pen khoj ya phi man la ka sngi deng ta philong ken ki ba khoj na mar phi don yau tau ba khoj ha ka jing im ka jong phi ta ni ka pon ka kwa ban dwai nam ta ka jing im jong phi ka kwa ban phenum ya shu a ka jing pen rem ka tin ka jong blai ka ong ye ka ta na mar ka tam dan shu ka jing pen rem ye kita ken ki ba how Chris Jesus ki bayai om shu kat kum kat do henry ki bayai kat kum umen sim tadeng tau trai e je pi wat ai ba kan ji pen rem shu e pi namar ula thmu ye pi ba ula khat ye pi ong tin ke jong blai ba ula khat ye pi ula pen ksan ye pi bat om tang u pen ksan henry ula pen nan buram ru ye pi ong tin ke jong blai ke shi shi nong rom kal nong ba pra khat balai po ke kren ye kata ngai bo trai kar khu ye pi la mag ni ke khubor ka ni ke sngi ke bomenta em ka jing em ka bakman em ka jing em ka basngongo ha ka jing shangi la de banyap namar ka bainong jong ka pop ka long ka jing yap ngila de banyap namar ngilong ki bom khoi henry bala siu spa yangi dau Jesus Christ uta ken uso nang kong jong blai utau khon ubala khan nang kong uta ken ubala mi nang kong ubalong ru uta ken usok nang kong jong ublai utaken ulas siu spa yang abat ya pi tadeng tawon om ya chu da ka jing artatien henriken mau baladap siu spa ya pi ladap thiet ya pi da ka dor ba tadeng ta pim dei shu ma pi henri pi dei jong trai tadeng tang kwa ban dwai nam ta jong pi ka ni ka sngi ka bomta bat ngai utran kar khu ya pi ngai utran kar khu fi ni dwai Trani ka por nga aingo eme ko pa, ye ka ni ka por ka bakodor, ya ka bangyo ni ka khubor ablay. Ka ba pen kan ma hingi pleng. Baladap siu spa yangi. Dau ta ken usok nan kong jong blay. Ubala kan nan kong jong blay. Ubalang u Jesus Christ kan. Baru Jesus Christ udai ma u bala siu spa yangi ke bam khoj. Da ka ba ulayap yala de ha ka ding na knang bangin yo em kan. Ban ngai ngo eme ko try Small tu ia kene bangila im namar kadai namar bamela yap na kam ta jongi. Badi ka bamela mi patro aga sngi ka balai. Bangi don ia ka jingkermen. Bangi yo kata ka jingem namar mela ai hangi ko trai. Bangi shakwi me ublei wa im bad ba shisha. Ngadwai ni ki kon jame ni ka por. Dan apa ni joki ki don pelat kata ka jing sngorem. Kadang ka jing penrem. Paka pop ka nyon ka ban ben yaki dan teng kim la su ban ba mandi kila kulmar ka jimut perkhat. Henry nga kwa banong ifi ka ni ka sngi ka bamenta. U try ula siu spa ifi ai ngo eme ko try bagni ki khon ko try kin em na ka jing sngo na de sngi kin shakri eme ko try na mar mela de siu spa yaki.
kin Nongkhryiem ko try daga jinkmen kin Nongkhryiem how man sim daga jinsha hagar teng Jesus ngduai ngaingo amen amen tadeng ta la siu spa fi daga snam juki langbrat la siu spa fi daga snam juki marat la siu spa fi daga snam ke jong Jesus Christ utau bala kanan kong jong U Blei aingo bala siu spa fi aingo mo try fi but pila man subscribe ini ke channel pila ban type Potternet na po YouTube barang to fini ishbun ki jing kai ngi pen mi ru ya ka jing kai man lagas ngi pila ban yo ka Khubor ka jong try man lagas ngi na ka ni ke channel jong ka Potternet na po YouTube ngi dan ro po ka television pila ban page ya ka program ka jingi na do sngi balang hadu ka sngi U Blei pila ban page kat kum ka timing jong ki local operator ki jong fi ki cable operator ki jong fi utrain ka khu ye fi nang ai bor ye phi ngi sngo ye phi bat ngi sngo kmen ero wa phi pediang yu jisu ko munang penem khublei shibon ngi second do pat phila an phone ngi ni number welcome joro phila an chini ka office ka jong ida na ni ro sngi ma ado ka sngi sa jan jagate utrain ka khu fi khublei shibon amen